Ka jylla ka la pynkhreh ban plie ïa ka lympung jingïakop ba la tip kum ka Indian Sailing League ISL ha Orchid Water Sports Complex ha Pung Umiam naduh ka 27 tarik haduh ka 31 tarik Lber 2026. Ïa kane ka jingïakop yn pynlong da ka Umiam Sailing Club ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka tnat tourism ka sorkar jylla bad ka United De Novo Association of Yacheng Uday, ha kaba baroh kin don haduh 182 ngut ki nongkieng lieng na ki phra tylli ki ri ki ban wan ïashim bynta. Ka jingjied ïa ka Orchid Water Sports Complex ha Umiam ka pyni ïa ka jingpynleit jingmut jong ka jylla Meghalaya ban kyntiew ïa ka adventure tourism bad ki jingtei kiba ïadei bad ka water sports kiba ïahap katkum ka kyrdan ha ka pyrthei, ong ki officer. Ha kane ka league kin don 14 tylli ki kynhun ki ban mihkhmat ïa ki thaiñ bapher bapher jong ka ri India, kynthup ïa ka kynhun na ka jylla ka Shillong Umiam Navigators. Kiwei pat ki ban wan ïashim bynta ki kynthup ïa ka Deccan Skippers, Secunderabad Daredevils, Goa Mariners bad ka Chennai Sailing Knights nalor kiwei pat. Ki jingpynlut pynsep bad khusnam ha kane ka jingïakop kan kot sha ka 1.5 klur, ha kaba ki kynhun ki ban ïashim bynta kin ïaknieh ïa ka khusnam kaba long haduh 21 lak tyngka, bad ki nongïalehkai shimet kin ïoh ïa ka khusnam kaban long 1.5 lak tyngka. Ka Indian Sailing League ka nang kyntiew bad pynïar hapdeng ki jingïalehkai kiba kham shongshit, ong ki officer, haba kdew ba ka Meghalaya ka la kylla long kum ka jaka pdeng na ka bynta ka water sports bad adventure tourism ha India bad ha ka thaiñ South Asia. Kane ka lympung kan plie lad na ka bynta ka jingïar jong ka jingshemphang, ka jingshlur, ka mariang bad ka jingriewspah ka Meghalaya ha ka jingdon ïa ki jaka kiba itynnad kiba ïadei bad ka kolshor, ha ryngkat ka jingpynbyrngia na ka kynhun tem hapoh jong ka Meghalaya Grassroots Music Program CMMGMP. Ngi dap da ka jingkmen ban pynlong bad ban plie ïa ka Indian Sailing League kaba dei u mawjam ba kongsan na ka bynta ka jylla Meghalaya, bynrap ki officer. Ha kane ka jingïakop kaba san sngi yn sakhi ïa ki jait jingïalehkai bapher bapher, ha kaba ki nongïashim bynta kin hap ban ïaid lyngba ïa ka jinglong jingman kum ka jingbeh ka lyer, ki btuid, ka jingpynïasit bad ka jingstet.